Shubor nakashlem jong unongsan hima. Ka Executive Committee ka Bathamai jong ka seng Voice of the People Party hapo ka jingalam uba Shambor lang rinja ubadang Shajiat kum Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council kinsa yo banwan ra ningkong ya kamang tingka hadorba ka bansalong haka arpundu tarik menta ubnai leber arajar arpesan kani ka tarik banlong ka dorbar mang tingka ka dei balapan bena da usyong kunor ka dorbar jong ka KHADC uba strong pillar kharjana hadin bola shimti ya ka syuki haka arpupra tarik rumpang arajar arpesan uba strong pillar ulapan bena ba ka jingkhen jingdia nak benda ka bakut usnam kan dei haka laifui tarik ulaber arajar arpesan kumta di ban penlong no ya ka dorbar haswa bankut menta ubnai ulapan benaru bala dadon ki bakwa ban pha ik emotion resolution kin sa pha no habu ka shpo tarik menta ubnai knang ba unbu ya ka thop kerteng banyatai haying dorbar hakani ka dorbar usi amringkat berki executive member ki bathama jong ka seng VPP kin hap ban jupap ik jingkali ban sabu di MDC na kalyang persya bat banyatai ki motion bat ki resolution la dadon ki record kalyang persya ki kwa ban wanra haying dorbar hakani ka dorbar jong ka KHEDC ki pat ba kin khampet bha namar ki record jong ka EC jong ka VPP kidei ki barang thamai baro kat ba ki MDC kalyang persya kidei ki bala job bunsian bat ki don ru ki bala long MLA kumban syupan kermau ki pat ba ka Khasi Hills ki la jiat ya ka seng VPP hadu khat nyungut ki MDC na ki art kunai tali ki constituency bat ya usyong kunor la job suk da uba strong pillar kharjana UMDC na mau khar penthorum khra constituency bat ya ka kam CEM la job suk da uba Shambor lang rinja UMDC na lengkerdam light crow constituency kebala penlong hakar pupra dari rumpang arjar pesan ka VPP kala jiat tang hanyongot ki executive member kenang banom penserwaka ya kapisa upat ba kebakentup ya uba pawal soklet ba saibor lang warba ba isen hing ba pen kraw kharjarin kong ai bandap lin F lingdo kong deiti majau bat ba Winston Tony lingdo ka financial year jang usnam kan kot haka Lifeway tarik benai balai arhajar arpusan. Ka budget session ladai ban pelong shua ban kot ketika tarik. Kenang baka executive committee ka bathamai kan yo ban penkre ya ki business kentup ya ka budget bat kiwi. Te ngapan bena baka budget session mentau senam. An pelong na haka ar penriu tarik benai balai ar hajar ar pusan but ke last date ban submit ya ki question resolution etc kandai haka shipu tarik benai balai ar hajar ar pusan natrai ya menjur ya kata kebiang mah tetah te kumbala penbaik tengilai menjur lang ngatrai kala biang kumta halor keniga benta ya ki notice bat kiwi ki kot don kam an senang penpoi sya baru agit kot bat kiwi